phi parlok barok ki bape yugane video kapadiang sam hai phi shak de YouTube channel ko jonga kene gade gijing yalang jong ka WPP hak shnong tasra padnyo I baki pajpa ye tui man wan sngap yak de gijing yalang ne ba sngap ya gijing kren jong iba ardan ne ba Vicky Sengkon badi MP jongi katno kalong kaba ipu iping nama kajing bun jong ki beri wan shenega meeting pad hagale por yo I ba wat shene se jantia baro ki beriu ini upai ba hi baro lakwa ba ko VPP kan wan ha ko por bad ingai scam ba ha ke election MDC ba bun ki beriu ki ba kwa dik ya ke VPP bahkan job Shibun ki Jaka deni Hasibun ki constituency aman ba long ki jingyalang jong ka party VPP yo I ba ki beriu ki ai tuj ban le shag meeting ban snap ya ki jingkren jong kinong yalam jong ka VPP bat bun ru yo I ba ki pelut nala ka jong kepala man late ban wan sya gino jingelang jong ke parti VPP baru ki beriu ki kwa ya ke jingkela pat ngi scam batang ke parti VPP hi kebala ban wan ra ya ke jingkela namar bakim das tim sam ida ka pisa ha ki por election ngi scam ba kino ki parti kiba ai da kapisa kita yomla banwan ra ya kejing kela namar kila don kejing pelut shua pat ingi scam badang ka parti VPP bala banwan ra kejing kela nada beriu hi ne upai ba usno su ya gane bat habang page ha kapor chit ya gnong mitmat banlich parliament kejing job kaput join ba Ricky kani kapen I ba pajba hi baro ukwa ya ke VPP bahkan poi syaka thong le syaka jingjob